Hagan ke sngi ngakwa ban pen mau fi ke jikai ngala de pen hikai mensuai kan ne kan rai ngakwa pen mau biang hagan ke sngi kata kalong kumni ba Soitan usun palat ya ke Ktien U Blei ke badon hagan don jongphi Soitan upek kliau ya ke Ktien U Blei ke badon hagan don ke jongphi bat ukwa ban wengno ya ke Ktien U Blei ke badon hagan don ke jongphi ke ba pila yo sngewbha sikatan namaru tip tu Soitan la daga Ktien U Blei ke ba yo sngewbha ke ba pila ria ka hagan don ke jongphi ka tu ke Ktien U Blei ke ba phi ngai phi pdiang ya ka kan wan ra jing job ya phi pembawa thok ke kitab Sam phin roi haki ai baro pat phin manba kau mo la daga Ktien U Blei ka dap ka jongphi phin roi phin ruspa phin khia kran phin job phin seiso phin manba ka jing ka jing jongphi kan klador na ka buram se ka buram pat phin job yu Soitan phin job ka pop phin sana ka bekerja sem pat phin klalong atiar tiba klanya ke Ktien U Blei ke ban penjat ya ka hima jong Soitan ke ban penkelon ya ka jing trai jong Soitan de ka daw Soitan usun palat ya ka Ktien U Blei ban ka don ko jongphi pat yele kat bala ban weng no kloi ya ka Ktien U Blei ka do ko jongphi nawar ba kwa ya phi ba phin job phin seiso phin manba phin klanya ko ngem sem Soitan ukwa yang ya phi bitim ne em kumni min plot ak ba ngem sem min pang min crow min dop min kerdo jat ke jing in chukuslai sa in chupting sa na Ktien U Blei in Hadien in hap de ke jingai hadu ba ukwa ban niat teli yang i ba shadu jok bar ka thong jong Soitan kalong ban tu ban penjot ban peniap ya ke jinglong si ban tu lot ke jinglong ba ban tu ke jing kerkho jong U Blei ban tu ke Ktien U Blei na po don songi ban tu no itu ke jingai ka thong jong kalong ban penjot ke jing ban penjot ke yeng ban penjot ke kam ban penjot ke jing dai penjat ika jingkot jing khia ban ka thong ko juru wat ban penihap ika jinglo men sim ban hap sislan ika jingai nyat ini sedu jok kata dika thong jong Soitan ini ka daw usun ika Ktien U Blei habang yo sngo umailat pala dangi yo sngo ban islang ban ngai ika U Blei pat uyele kat bala ban weng ika Ktien U Blei na kadon jangi en rai manga phipan ngipan ngin le kumni sumar bahaya ka Ktien U Blei kumbang sumar bahaya la ka jong kamen sumar bahaya ka jingiaseng sumar ki tiar gitar bengidon ngiri ban sumar bahaya khamtam ni ka Ktien U Blei ka badan don jongi ka da rikhop ya ka don ko jongphi ong ka bible ka barap sumar bahaya gat bahaya ni ka don ko jongphi namar hang ni ka don ka Ktien U Blei namar na ka Ktien U Blei ka po don ko jongphi nang tegen ka mi ka bor kan mi ka jingker khu kan mi ka jingman bahaya ka jing jongphi namar ke jing khia kran ke jing roi ke jing manba ke jing jong phim de ke buan na bal ke de buan na po na ka ke Ktien U Blei ke badon na po jong phi na ga daw apsul pol ke shiti ke kolosai ke nong balai de khat pa khan riwang ai ba ke Ktien U Kris kan dap kerhai ha ka don jong phi manga phi pendap bai de ke Ktien U Blei kan don jong Jesus Christ wang om tang ro kupu bu briu im henre de ke Ktien baro ko mi ke sintur ke U Blei ba de ke Ktien U Blei ke bam ka mi ne ka suntur jogu ka dap ka ryo Jaka ka jongi i im ka men sim im ka jing im ka job ne sa kaman David wang ala rikhop ya ka Ktien U Blei ka don chunga kanang makan le pop ani kwa ban job ya ka pop ban job Soitan ri ya ka Ktien U Blei ka don pendap ya ka don ka Ktien U Blei patong ini pek menta haba ka Ktien U Blei ka don ha ka don chunga jongphi ke ka ba Soitan upersang manle man wengi ka Ktien U Blei na ka don jongi tong ini puli ka ta ka jiki ka boy u Soitan man wengi ka Ktien U Blei na ka don jongi daga bangin puli bat nga na ka gospel ka jong Marcos kalnong ba saw ka be khot ka ba khat san wong ku ni sa ka ba khat saw wong ku ni khat saw ka san haba kile yo sngo ya daga Ktien kamot haba ngaw phi ngile yo sngo ya daga Ktien haba kile yo sngo ya daga Ktien kumni ru Soitan ulawan bat la rongno ya daga Ktien ka bala bet ha ka dohnud jongki sa haba kibriu ki yo sngo ya daga Ktien haba ngaw phi yo sngo ka Ktien U Blei Soitan kumni ulawan bat ban rongno ya daga Ktien na ka dohnud jongi na ka dohnud jongki
Kata dia katong jong Soitan, ju pen slem, ju puteng, marsin yo sngo mangi, uru utreno eka kam jong kumnu ban weng no eka Ktien ka jong Blei, wut na gadot ka jongi. Nagadaw ngi de ben tip ba. Kumnu ban ne ka Ktien ka jong Blei ka don jongi ba. Unom yo ban rong la de ban tu eka Ktien ka jong Blei na gadot jongi. Ni marsin yo sngo eka Ktien ka jong Blei. Ngile kumno. Kumbo ong ka Mary Hadien bakal yo sngo ye ka jing ong jo Gabriel, Angel Gabriel bakan sa pun kon mensimu ko un sawan haka, ka sernyo haka bakan sa pun yo klung Jisu. Ulong mo ukay unong penim ya ka pertai. Marsin yo sngo ye ka Ktien ka Mary ka ong kumni pinpule ka gospel chung Lukas kung meningkong ka ba lai pupra. Ka Mary ka ong ai kan long hanga kat kum ka Ktien some ka umot marsin yo sngo ka Mary ka Ktien ka bo Angel Gabriel wong ka Mary ka ngej sindon de ka Ktien ka ong ai kan long hanga kat kum ka Ktien some ka umot ngej ye ka ba me kren ngej try ye ka Ktien ka some marsin ngej ka Mary ye ka Ktien ka some marsin pediang ka Mary ka Ktien ka some kata di ka por ba ta ka Ktien ka some akalalong do long snam ha jing ka Mary ka Mary ka pun sindon yaw klum Jisu haga kapo jo ka ba ka kai u Jesus Christ kum nong penim sa slanja ka pertai de ba ka Mary ka ngej pediang ye ka Ktien ka some mga piru marsin yo sngoy ka Ktien ka some ngingin ngej ye ka Ktien ka some pang sungay ong Jesus Christ ngin sungay bun sinangi pitim ne balay bu Soitan yo ban wengi ka Ktien ka some na ka jongi marsin yo sngoy ka Ktien ka some ngi say ong tip long nam long ne kumta tip janam jane kumta ngi kli U Blei haka jingmut jing perkhat jongi ngi arthatin henrei Ktien ka some ka khot na ipi habang yo sngoy Ktien ka some tongin pediang ka tongin ngej ka dakaba ni pusan ka Hadien ba ngi yo sngo marsin yo sngo ngile kumno pusan ka haki jingmut jing perkhat ka jongi but ko por ka bang pusan ka Ktien ka some kadi ko por ka Ktien ka some kastan man mong do os na mga chim jama jongphi anai phi de nuksa kum usumbai marsin bet hakhndo ule kum no usumbai tang shipor ka to ka snap jong ka pai prok bat usapen mi ki thiet bat tu ki thiet ki ngam sapo khndo ba shisin bala ngam ki thiet sapo khndo no tu sumbai open mi ujing thong bat suki tu jing thong uslang ban heaven san bat pen mi ki sla ki so bat tu jing thong salong ka jing ka khoi kum taro marsni osngol ka Ktien ka some Blei ile kum no i pusan no ina ka Ktien ka some Blei ni perkhat ye ka habang ilai ni wan ni shongkai ni trekam ni perkhat ye ka Ktien ka some Blei ni pen ken mau ye le ka Ktien ka some Blei hakapor ka bang i pen ken mau ye ka Ktien ka some Blei dia hakat ko por ka Ktien ka some Blei bitem ne ka sedang ban su thiet hapo jongi ngam se ka dot jongi bat hangta ka Ktien ka some Blei ka kalalong ka por ka jingim jama jongphi naga daw ki jingmat jing perkhat jongphi pen ken mau be ka Ktien ka some Blei yai pen ken mau ye ka ego phi yo sngo yai pen ken mau khnang ba phinom klet bat kat ba phinan pen ken mau phi puson ye ka phi perkhat ye ka phi pelai jingmat aka ka de ko por ka ba ka Ktien ka some Blei ka su thiet ka jingim jongphi bat de ko por ka ba ka Ktien ka some Blei ka sedang man trekam ka jingim ka jongphi Soitan dalilei unom yo ban tu ye ka Ktien ka some Blei unom yo ban weng ka Ktien ka some Blei ka balang ngam po jongphi ka ba phi langai namar ke ek bang langai anam la shuban pen khi kata ka daw marsin yo sngo yo ka Ktien ka some Blei ile gumno ngej ye ka Ktien ka some Blei i pediang ye ka Ktien ka some Blei i puson ye ka i pen ken mau be ye ka jingim jong di hang taw Soitan dalilei unom la ban rong ye ka Ktien ka some Blei na ka don jong itu ki breu ki ba ka Ktien ka some Blei Soitan yo ban rong no de itu ki breu ki ba marsin yo sngo Ktien ka some Blei ki mi na jingiaseng ki klan tre ban pusan pan ki klat no ek ba ki kila de ka daw Soitan yo kloi ban weng no ki artatin no ek Ktien ka some Blei ba ki sngo de ka daw usuk ba Soitan ban weng rei yang aya pila dengi jet ban sngo Ktien ka some Blei ban ngej ya ka ban pusan ya ka ban sedang ban petrekam ya ka jingim anoi pila dalilei Soitan unom yo ban weng Ktien ka some Blei na ka daw songi
angin skema pi manga soitan unom yo ban weng hi kting ka jongplai namar ngi bat ya ka kting ka jongplai ngi nget ya ka kting ka jongplai ngi shanya aga kting ka jongplai ngi pin kok ngo el ka kting ka jongplai yang ta ka kting ka jongplai ka long do long snam ka chim chang hi soitan unom la ban weng hi kting ka jongplai bat ule pat da ka boy ka ba ar ka jo padang hilang nget ya ka kting ka jongplai pediang ya ka kting ka jongplai ule pat sada ka boy ka ba ar jo soitan kumnu ban weng pat se ka kting ka jongplai dagani ka boy ka ba ar ka jo tungni puli biang hangni haga de khot pat ka ba khat nyeu ko angkum ni skam Hadien te kala ja ka ba jinjar ka ba le ben na ka bynta ka daga Ktien skam ule pat da ka boy ka ba ar ka jo ta ka long upar sang pat barwara da ka jinjar da ka jing sha le ben da ka jing kata baro hi ka thong galong namar ka Ktien ka U Blei ka badon po jongphi den ka daw pi phin salengo pi ong kum no kum ta din bangala pediang yu Jesus Christ kum nong pediem ha bangala ngai yu Jesus ngala sedang ban U Blei ngala sedang ban U Blei ngamat jing ban kan rum kan ram man ga ying kesem ukurim lane ka kurim ki sedang ban le ben galam man pi ki ino pi ki berngem bersit pi kenok bomdai pi ki thai sniun man pi kren ki Ktien ki baklam kor ki pen thang ki pen mong teng ki khon ki sedang ban san la ki teng ka kam ka sedang ban hiar pen ban ka jingkot jingkhia ka sedang ban hiar pen ban kan ram i kumba ki kim ya bai tang ki jing sudah hitip ne em ki jing ki bot ki jung soitan ki ba warak khnang ba phin Hadien U Blei khnang ba phin nget U Blei khnang ba phin phaidin no kajing thmu ko khnang ba phin sange no ban le jingiaseng sange no ban dwai khnang ba in that no ban U Blei ka daw hi ka long bo kwa ban wengi ka Ktien ka U Blei na ka don ka jungi soitan pitip nem klio pe ya ka Ktien ka U Blei ka don ka jongphi kwa la no ban su weng no ban sniu no ban chat no itu ka Ktien ka U Blei na ka don ka jongphi na ka taw ningkong upersang ban wengi ka da ka ba tu no eka upen Hadien pi pada umla pi anget pe ya ka Ktien ka U Blei upersang pat sa ka bawra da ka jing pan teng pi la nget ya ka Ktien ka U Blei wat ki kini ki paro teng ki shun ban ban pi ki le ban pi kim ai pisa shu kim yarap shu pi teng i kurim i klam yarap shu pi teng wat ki kiau ki thauro ki stang ban le bomon pi teng wat ki hinman ki pararo ki stang ban kentat pi teng pi do wat ya ka ba pi di hok ban yo ro gadau jaru bomon ban U Blei un sha le ben yo ka bai ba jing sha le ben gi ba bon chat tes teng ha office ro pi match bon ke jing sha kan no bom dei sha kren bom dei sha penwet kini baro kini ki bot jung soitan ki jing jinjar ki jing le ben namar kata ka Ktien ong ga Bible ngam an puli biang haba kala ja ka jinjar ni ka bale ben na ka banta ka Ktien na ka banta ka Ktien ka badon ka dohnud jongphi na ka daw pi mat jing jinjar namaru soitan utip ba da ka Ktien U Blei ka im po jongphi phin klan phin roi phin manbha phin saiso phin job phin long kristan ka ba dap da ka jinglong ukris phin long ka jingger khu phin salong atiar uban penjat ya ka hima jong soitan na da ka daw sun juga Ktien un ra ki jing jinjar ban pyntroin ya ka Ktien oh mentang ila tip mangiru ya ka bot jong soitan nile gumno ba wan jing wanum pe ya ka jing pe ya ka Ktien ka U Blei bat sumar bahai ka Ktien ka U Blei ka po jong yai ngai ya ka yai shanya ka Ktien bat yai pen ko ngo be ya ka Ktien ka U Blei ka ban ka don ka jongphi anoi pi ka tu Ktien ka U Blei ka po jongphi kan im kan seiso anoi pi phin long unong job ka nong job ka daw soitan loi i ba ka Ktien ka U Blei ka sedang ban im ban seiso apo jongphi ban sedang ban su thiet apo jongphi un wan ra ka jing ngau phi ngi le gum no pedeng ke jing ngin shanya U Blei pedeng ke jing ngin ba U Blei pedeng ke jing ngin lait be ka jingiaseng ngin rung be ka jing dwai pedeng ke jing ngin jet be ban kemen utrai pedeng ke jing ngin snok be how try ha bangile kum ta ka Ktien U Blei ka im apo jongi ka sedang ban su thiet ban seiso apo jong na jong pi ban soitan ta le unom la ban kan unom la ban weng Ktien ka U Blei ka jong ha ba a pi yai ne utrai pedeng ke jing
dan bun ba kiba Hadien U Blei pening jinge kiba Sngi no ban Sngi U Blei pening jinge dehang ta ka poru Soitan uyo on ban tron ye ka Ktien U Blei na po jongki ki artin no wadi U Blei ro ri manga phi pening jinge yak choprang bai Sngi U Blei la ki wei ki ino dai tip utrai unomi no ye phi ulong ran kat ye phi ka khui phi naga tao yeng schem utrai pening jinge wat pe ye jinge sumari ka Ktien ko ngui ka Ktien shania ka Ktien le bai ye ka mon jong lai pening jinge tengini pet sa ka buit ka balai jo Soitan pan wada pening ke jinge yai ne be utrai ngi ko ngo be ka Ktien ka Blei ule pat sa ka buit ka balai ka jo kom no ban pyntroin ka Ktien ka Blei na ka do jinge ta ka ni ka buit ka balai jo ka ta ka long ka de khot ka bakat khandai pat wong kom ne ki jing khuslai ka ne ka purthei usdang ban beso hanga phi de ki jing khuslai ban i Soitan de uba shu sange no kum tu ban trai ka kam penjat yai bat yai trai ka kam ban sni mai phi manga phi malaga sni ro ngi de ban sumar bai la de Hadien bangila dwai ngi de ban sharai bai la de ka wei ne ka jing pen shoi jo Satan ne ka boj jo Soitan ngai phi ka ta ka long usdang pat ka khuslai naga daw wan ra jing hayeng ban pen khuslai kurin ban pen khuslai ki khon ban pen khuslai ka jing kot jing khia ban pen khuslai ka kam ban pen khuslai ka pisa ka ka ban pen khuslai ka jing puli ban pen khuslai ya ki khon ya ka lawai shibun ka jing khuslai naga daw dan bun ba ki bangai bun ba ki Kristan hangni ki sharem naga ba ha ka jing khuslai kila dwai tang mo andala dwai pat sa ka khuslai kilet jingiaseng tang mo andala wan jingiaseng pat sa ka khuslai baro shitiyau tang ka jing khuslai hadu bakim dan bol su ban dwai ki thai ki luat ya ki jingom sim ki tip nem la dangi khuslai long kum batap da ka lentang ya ujing thung ka jing khuslai long kum batap da ka lentang ni ba ka Ktien ka Blei kamla ban san ki mau nem ha bangi thung jing thung ki don ki nyot ki ba persang ban tap yu jing thung ni le kum nong ni rat lot ni weng lot ki nyot ki long kum ki jing khuslai Soitan u persang da ki nyot jing khuslai ban tap ban sop hadu ba ka Ktien ka Blei kamla ban ki im ki no ga daw nga phi ni tip ki put Susan playing ki jing khuslai ki de ka put jing Soitan kum do ban kejap ki ka Ktien ka Blei na po chang phi ho ngim la la ki jing khuslai gen wan tang bang ngim dei pat ban khuslai mar ka bail ka ong ba wat ki khuslai ka do ka phi balai ba Jesus Christ sha ngi ban khuslai de na mar ba ukwa ngi bangin nge ka Ktien chu na mar ka Ktien ka Blei ka pen khai ka jing job ka jing khia ka jing roi ka jing man bha ka pen long ki jing im jong phi ka jing im jong phi phin mat ki jing ku pin ruspa ka daw Soitan ukwa ban khuslai khnang bangin dok in trot ab kan jam sim in swai in khnyum in shap tieng in du thia du dem ha ka bukut in le pop ka ka thong jo Soitan khnang ba udio ban wengi Ktien ka Blei na ka chon ni ka daw busu pen khuslai ni ka daw ka Bible ka ba bread how try ka jing khuslai ka jong phi baro bread how try manga phi ngi de ban chu bread pe ka jing khuslai la da kawan bread ya ka ha ka jing dwai ya thu how try lot ka jing kam ka jong phi baro Hadien ba phila dwai shania lot how try but upcremen ni ka por ka jong Blei bo unjupa kiar na ka khuslai wat khuslai ki ro andrai ki de ka jing dwai yang ka Ktien ka Blei ai ni sni dan bun ba ki Kristan ki ba ha ka jing mat jong ki tang ka jing khuslai na da daw phin I ka dur khmat ka ban no bai da daw phi snap na ka sentur jong ki ba ki kreli ki Ktien jo ka jing bom ngai Ktien atfatien ki Ktien ki ba no men sim khnang ba kita de ka jing boj jo Soitan ban pen khuslai ban kreli ki Ktien ki ba negative ki Ktien ki ba sharem khnang ngin sharem balangi kwa ban long ki ba job ki ba klan ki ba roi ki man ba im de ban khuslai wengi ka jing khuslai Ktien ka Blei ka po jong kan im kan pen mi ye ka jing khu ka jing im cha jong phi in your odd lai po na po shi spa sha ta ka Ktien ka Blei ka po jong phi ka daw Soitan wile khat bala pen khuslai ngi la tip menta ba ka jing khuslai ka de ka boj jong Soitan ngi le kum no ka jaga ban khuslai ngi shania trai ka jaga ban khuslai ngi U Blei ka jaga ban khuslai ngi dwai ka jaga ban khuslai ngi le jingiaseng ka jaga ban khuslai ngi maniu trai ka jaga ban khuslai ngi pen U Blei hang ta ka Ktien ka Blei ka don bor ha po jong
ban ngin sa yoi ka jingot ka bakraw ngin sa klanya ka bakan jam sil ngin sa roy ngin sa manbha ngin sa kiakran sa long ka jingar khu ban ngin sa job pa ka pop pa soitan ka chim chungi bangini pai ule pat sa ka boy ka basaw ka jong upan sada ka wepat ka boy uprasang lada umla ban pen kuslay ngi ule pat da ka boy ka basaw jo ta ka long uprasang pat ban penbun kam yang ngi hadu bagin Ktien U Blei pen bun kam yang ngi ban le kumno ban pen I spa yang ngi ban pen kwa bangin ru spa kata ga diga boceng Soitan hadu ba dan bun ba ki bangai lani ki Kristan Hadien bau blei lo kerkhui ki Ktien U nong kerkhu ki bun kam bat ki jing kerkhu hadu ba ka jing im suki suki ki phaidin no U Blei plat na ko bakan jam sim namar la bun kam plat namar kata ka jing be spa ka jing kwa ban ru spa kata diga bojuk Soitan sngap angni ko ongkum ni sngap ada khot bakat kendai bat ka jing syukor ka spa ka jing syukor jo ka spa hagi diga sngi dan bun ba ki Kristan ki ba ka spa kala long kendra ka spa kala penihat yaki Blei U Blei penihat yaki ka spa kala penihat kau mon la be brai palat ka spa la ye ka spa ano ipila dingi ye ka spa kata galom pap ban ru spa ka diga mon jo Blei ba pindon shibun ka pisa haga bank account jongphi ka diga mon jo Blei ba pyntroin smart ka diga mon jo Blei ba pin kamai shibun ka diga mon jo Blei ban ru spa ka diga mon jo Blei ban ye spa kata ka dei ka bakla kata ka dei ka pen sngi U Blei henry ini ka sngi dan bon ba ki Kristan kila Ktien U Blei marka spa ka ba semua yaki bail kong bau thiet jo ki kinja sngewbha ro de ka jing spa dan bon ki bala be Jaka apen ngat ki dei bon ba ki jing sngosi bat apen hap ki ka jing bon ba ki bala Ktien U Blei namar ki jing bon kam palan namar ki jing be spa palan henry mangaw phi wala dangi bon kam wala dangi dan shibun ka kam ka bangi de benle henry nginom Ktien U Blei hi un yai long u kanrat Jesus Christ hi un yai long number 1 ka chim Jesus Christ hi long ta u bangi u bangi short ching u bangi bu akamat ka chim so Blei ka spa ka penihat ngi try penihat ngi yang a phite lau try lo kerkhui ngi nginom Ktien U nong kerkhu yai bod u try wat hapdeng jo ka ching pun ka kam ka bangi try langi bun kam boro stiu Sngi U Blei tingile jingiaseng bai Sngi U Blei ngidon be ka por ban poi be shigi ka U Blei ban shikri utrai langi bun kam kat no kanuru ringi don be ka por ban dwai mynstep ban pynlait ka por ban dwai min ani steng sngi ban puli ka kring U Blei ban shikri U Blei ban lei en ka mon ka U Blei job min sim don be ka por spa tanom la ban ka ron penya ni ka chi em chung ni penya sim ko layalam U Blei hi ka chi chung yang a philo kota Soitan uprasang na ni kaboy kajuko kata ko ban pen prai ya ka spa pen I spa kata diga thong jo Soitan hagi bon ba ki Kristan angit skem nga phi nginam I ya ka perthai nginam I ya ka spa ngi tingi I thapin sin bai tang yu tra Jesus Christ de hangta ka Ktien ka jong Blei ka ban ka dot jungi kanang im kanang su thien kan sei so ngi long u Kristan ki ba roy ki ba manbha ki ba klain ki ba job angkala dur na kapuram si kapuram ka jingko baru Soitan pat ule sakawai pat ka boy ka basan ka so lada umla ban pen kuslayangi da umla ban pen kelon yang pedeng ka jing lada umla ban pen ispa yang ule pat sa ga ka boy ka so kata kalong tungini pai ka jing ikwa syapang ki habagini kila let syapo ki kejap ida ka Ktien U Blei kat bakam la syu ban seso ka jing ikwa ki kamut kalos kata ka jing kwa brai ka jing ikwa ka jing kwa brai kanu ka jing kwa ik basniu kata ka dei jing kwa brai kata ka dei kalos om tang ik jing kwa basniu wat ik babaro ladala kwa palat hadu pakata ka jing kwa palat kejap no ya ka jing no mensir kata ka dei kalos kata ka dei ka jing
kwa kabom ya desu ban kamon ka jongplai la dangi ki ba shikri la dangi ya kata ka jingkwa ban roi pal ka jing shikri hadu ban ngimdon porshu ban dwai ngimdon porshu ban uplai ngimdon porshu hayeng ngimdon porshu ban ki khon la bunkam ban ka jing shikri la bunkam balat bar kakam la kwa plat ban shu roi no aki eke baro hadu ba ka kejap no ya ka jinglong min sim kata la dei kelas kata la dei ka jing kwa rai shabar na kamon ka jongplai pi ka jingle ke bayap baro ke jingle ke sniu ke jingle bayam wat ka baro wada kata ka ba ka bangile ka balong shabar na ka monjong play taro ka jingle ka bayam nagadam mangau phi ke jingle play tongin sumar bau soitan te phi wile kat bala ban pen ikwa lada umla ban pen ikwa yang ai phi de ko sniu un pen ikwa yang ai phi de ka ek buba hadu bangin iklet U Blei inilah syukwa betang man suroi ke hadu ba kalah kejap lu di kejinglong siam kata dia ketong ju Soitan tongin tip ini ke boju Soitan bau Soitan unum yo ban kejap dia ke ketin jong play na po jangi ke ketin jong play po jangi tika dei bai ban sei so nang ne sakaman da ka bangin sumar bai da de manageski in yo sngoy ke jong play manageski shanya ke jong play manageski in ko ngo ba ya ke ketin ke jong play managas ngin le bai ka man ka jongplai langi bun kamro ni don bai ka por ban dwai ni don bai ka por ban puli bible ni don bai ka por ban jingiaseng lawan ke jing ero yang scam bai utrai ngin shanya utrai ngin shikri bai utrai lawan shibun ke jing kadrum kadram haying semro ninom kuslai ban ngin jet ban kamen utrai ngin jet ban rung bai ka jing dwai la peding shibun ke jing ikwaro enrai ka jing kwa ka jing kalong banang kamjan susu utrai la dengi long kumta Soitan don bor haga bakot kalong ngin klanya ka bakot ngamen sim ngin kelalong ginom job ya ka pop ngin job yu Soitan pat ka hima jong Soitan kanom don bor hangi penban ka hima ka jong play kanang klan hangi ban ngin long ka jingkar ku iki wepan tongin tip ini ki bojo Soitan pat tongin wengi ni ki bojo Soitan ka jingip jongi tongin ai Jaka bai ya ka mon ka jong play ya ka jingip jongi ka bang ye ka kting jong play ni ye ban yo sngo ni ye ba ko ngoi ka kting jong play man la ka sngi phin yo i ka ye sngi phin roi phin man ba ye ke baro phin roi phin man ba pat phin khia kran net min sim jing ba jing prakhat namar ba ka min sim jong phi ka roi phin i ka don ka jing job ka ying ka wan ka jing pynlait ka ka jing pyn ka jing kyrku ka jing khia ka wan ka jing tei pat ka jong play ka ying ka sem phin i ka jing threi ka jong play ka klan ka chim jong phi haba phim ai Jaka ya ka pujung Soitan phi job yu Soitan haba phi he ba ka man ka jong play lin ka khoi phi na ka tin ka jong play ka sngi sumar bahai ni Soitan unum yo ban wengi kring jong play ka tin jong ka don jong ban ka tin jong play kan roy po jong kring ka jong play kan pen mi ya ka ching on ka ba lai po ru po ba chi spa sa ka ching jong haba ni sumar bahai kring jong play ko mo ka na ni sa ka man ni ko por ngan dwai phi lang paro bas ngap kring jong play awana kamat jume ko pa leng ba Jesus Christ ni ko por ban dwai na ka bantaya baro ka bas ngap ka ktin ka jume ko dwai oblay ni ka sngi men pen sle shu iki men pen ko bor iki men pen roy jinga iki men pen klan ni ka jinglawan sim joki men ra men kentil iki men thau thmai ka jingmat chi prakhat ka dohnud ka men sim ka jongki ka dwai pen khia kran ro ka met ka jongki na ka jingpang jing shitom ka jingpang ka sno ka met ka jongki ka kyrpang u Jesu nga pe na shop ka mak ka jingpang ka diban mi ban kan ria no kumni dwai ka kyrpang ba ka snam jo Jesus Christ kren ni ka jingkhia ka na tuit no ka met jongki long bala pen khia na ka kyrpang u Jesus Christ long khia na ka kyrpang u Jesus Christ ha de ka klip man pediang de ka jingat ka jingpen khia blai ha de ka klip man dwai Jesus blai men kta ekimen shna ye ka met ka jongki bet kala long ka met ka thamai ka met ka shat ba khlai kren ka jingpang kan sat ka tuk kan dam no kren ka jingpang shini bp ka normal no ka kren ka jingpang gastric ka jingpang sinus ka jingpang thyroid ka jingpang ka ban ki thiet aga shing ka dot gem shapo klai ka shadem ka juki rendang juki shing ka juki long
penkia no la ka kerteng ki Jesus Christ ni ka kliman roi ka snamu Jesus Christ kan tap eki ba roi nga dwai men pen roi jingi ko tra pensle eki ni ka sngi ka jing pensle ka dia lut ikling kor ba kenja boman baro na be ek bor ksut bor krai ka ta ik jing em juki ka ying ka sem juki roi men sumari ki ni ka sngi tei ga ying ka juki ta ikurim ta iki kon ta iki men ki para ta iki ki pa pen poi ki shiga jing ka lauman thau thmai ki ko roi pen khoi ka jingmat pen khoi ka dohnud pen khoi ka jing em juki pen dap eki do ben semu khoi bro shi ying pen dap eki ka jing start ka jing ai ka chome kar khurui ka kamai ka ji ka jong ki ni ka sni pen man bhai ka jing trei jing ta e ka jing kamai ka jong ki ka kam ka jong ki ka jing puli ki khon ka jing puli ki badan puli ka jing puli pen man bha ka jong ami ka throi ka pen bana da ka kertengu Jesus Christ phin roi phin man bha no nang ni sakman daga kertengu Jesus Christ ka pen bana ba ka jing kerkhu ka jong blai kan tuit no ha ka jing em jong ki try men ya dai ki ni ka sni men sumari ki ni ka sni men ya rap ki men Christian ki men pen bai ki lentia ka jong pen bai ka ying ka jong pen khia ka jing de shi kure pen khia ka jing de shi pen khia ki khon pen khia ka jing em jong ki kam jong ki ya ka jing puli ka jong ki ni ka sni try men kerkhu ki ni ka pisang ni ka sni kerkhui ka jing don kam juki men kerkhui ka jing ko jing khia men kerkhui ka bam ka di men kerkhui ka jing tray men kerkhui ka jing day men kerkhui ka jing em men kerkhui ya ka long ying ka jong ki ka try men kerkhui ka business ka juki men kerkhui ka jing puli men kerkhui ka exams ka jong ki men kerkhui ka kam ki kti ka jong ki ni ka sni kerkhui ka jing shukri ka jong ki ni ka sni ka try ra kan tiu penan buram pen thmai lo ki baro play IT no ki kti play ka jong ni ka sni ya rap ki ani ka sngi wei poi ka try in tep iki bot ju Soitan ba Soitan ka jing thmu ka ju ko lok ban weng be ka Ktien U Blei ne ka dot ju ban pen khuslai gi pen kwa brai ban pen Hadien ban Ktien U Blei try rap ingi ko try ngi hap pedeng ju ka jing pen soi yai ne ban ne snot bai ban me hadu ka bakot in ngai ka Ktien U me in kong ho be ka Ktien U me nang ne sakmat mar ngitip pala ka Ktien U me ka ba don po ju ngi la ngi ngai ki kong ho ka Ktien U me roi ngin manba ngin job ngin seiso ngin kiakran ngin long kin dong job bat ki poi sha bedeng ha ban ko ngo ka Ktien U me rap igi ko tran ko ngo bai tangi ka Ktien U me ha ki por baro ker khoi ya baro lang ba snap ka Ktien U me ker khoi ki rurang ba ker khoi long ki bi ker khoi ki rutuman ker khoi ki khon samla ker khoi ki hap ki baret ker khoi ki khlung ker khoi ki badang boy ker khoi ki badang pun ha ka kpo chu ka biru men ker khoi ki wei men ker khoi ki ni sing ker khoi ki ying ka jong ki ha ka kertengu Jesus Christ wa Nazareth dwai amen